khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka jingpang lumpy skin disease ka la sar ha baroh kawei ka jylla bad haduh mynta ki la don palat 3500 tylli ki masi kiba la ïoh ïa kane ka jingpang. Ki doktor jong ka tnat veterinary ruh ki la ïathuh ba ym don dawai ban sumar ïa ki masi, hynrei lah ban shu ai injek ïada ïa ki. Hynrei ha kaba kum kane ka por, ka mih kawei ka longkmie kaba na ka shnong Namdong B, Dongyaw, West Jaintia Hills District, ban pyntip ba ka don ïa ki dawai ban sumar ïa kine ki masi. Kane ka longkmie ka dei kaba la tip kyrteng kum ka Kong Ambrose Pyrtuh. Ka la pyntip ba lada don kino kino kiba kwah ïa kine ki dawai masi, ki sniang kiba pang, ki lah ban phone ïa ka sha kine ki number: 7085511270, 93604814, 9863773427. Pat ine i dawai masi, kane ka kjut masi ka wan kylleng kylleng. Te hapoh Raid Namdong hi, te kiwa tip tip te li thuh ki, te er ïoh ki masi ki u ïap. Te kynja wa man sha kpeiñ ki sha doh ki, dem te kñia khnap. Iwa man sha snieh doh ki, te pynmih pynmih kane ka dawai ki, mih wa mih, ïap wa ïap, tu khñiang wa em phrai na katne. Dem te him ine i dawai, te theh ha dabor, ar khuri sam, dem te peh na te u pyndap biang hini, te theh biang ha dabor ka um jngiar la hoi, te khleh ha ka bam, hu jop pot, hu phlang, la e phi bluh la hoi, te ka khñiang pynah ha phi ko, to khñiang wa em, te ki jut wa em ha ki masi. Te ïa ki sniang bam ñiangkhung la hoi hi, ïa ki blang bam ñiangkhung la hoi, ïa ki ksaw bam ñiangkhung la hoi hi ine i dawai. Waroh jait ïa ngat ki, ïa kynja mrad kynja wa mih poh doh ki. Te dem ni te ine i dawai yong ki bru. Pra chrong pra thaw da bun bha ko li thuh, ko wa da ring tkoh ngam tu, ko wa tyrsain, ko da tepong, bun jait bha ïa ngat ine i dawai. Mynda li thuh phi, ta phone nga di phone da u e, da u em i number phone wa u e hi tu ha katu ka channel, te phi pait hi te ta phone nga di phone.